ten kong shop nga ai kubli pi iwi puwe ni kapor ka bamanta lengba jong kanika channel ka jonga MR Don channel te nagaliang jong ka MPSO mo Meghalaya People Social Organization ka penkuburom ya ikong bindas halor ka ba mai I la le syatngan hapo additional sekretariat ha kitu kipor te kumta nagaliang jongi kipat ba bat nagaliang ka jongaru ngat pertip ngat persangap ya pi ya ikun jong ka beri unyo trap hi borok kawai kamtam le ya kini ki lairat ki ba syong ki basa chani sepo tem riboy kata galong nong tulu matan bat marman kini ki raj nagaliang ka jongpi lada pi kwa sisa lada pi kwa ban lej lane pi terang ban lej hagan ka jingilang bat nagaliang jong ka MPSO kala ka penkuburom ya ikong bindas hang ti hapo nongpo hapo jong ka madan sajer ha kapor shibaje no pai sngi te kumta nagalang jongaru nga khot nga wer ya pi ki paiba ki paispa jong ka khun jong ka briu hunyo trap ki ba kino ki briu kino na preng ju pi ki ba sngukhia ki ba sngukhia ban kendu ii lani ki ba sngukhia halor ka mat ka jura nagalang jong kong bindas ili syatngan hapo additional sekretariat namata jong surok umden tu snapurut la khot la wer ya pi ba ala khotla wer batla permenai pi hakan ga por ga bamta phila ru ban isim benta ban krisyan ya I kum ka dak ka jing sngu ban ka jing burom ya I namta ba ili syatkan namta jong nu surok namta ka imlang ka salang namta ka imlang ka salang ka jing mentoilang yang abat ya pi te nagaliang ga jongaru ngai kublai kerpang ya ka MPSO ka bala ai ka bala penku burom ka don ka jing sngu thu ka ba sngu khia namta ikong bindas tingang iskam ba nagaliang jong ka MPSO ru nga ai ketin kerku kerdo epi donbok pinang yo ka met ka basak ba klan ba ka jimut ka perkat ka ba kumno ban penkiu bat kumno ban krisyan iya kita briu ki ba don si syak ka mensim ka ban IT na mata ka ri ba ka jemriu kumta nagaliang ka jongaru nga khot nga wer ya ki pai ba ki nong snong jong ka thong ki nong snong jong ka them riboy khamtam ngong epi nga khot nga wer bat ngan permana ya pi ka por ka mata na pedeng pi ki bakwa ban lej hang ti hapo nongpo kata galong hapo madan sajer ha ka por sibje kandon ka jing penku burom nakaliang jongka Meghalaya People Social Organization te kumta nga khot nga wer ya piru nginya leilang hang ti ban ai mensem bi kum ka wei na ki longkmi ka ba syatkan na mata kari bat ka jat benriu tangga negi video ki jungah kan ka por ka ba mata sngo bha ban ya like ban ya share hagi parlok ki jongpi khnang ba makiru kin yo ya ka ban page lane ki yoru ban lej sakhi dala dehi ha ka te gasngi tangga negi video ki jungah kan ka por ka ba mata khuble shibon